ye pi ki pat ba ban pen scam bagani ke jingmi ke jong pi kanom dei tang menta babion ban snap ya gani ke jingalang nenga kwa babi we pai we pin snow thu bagani ke bangi nge ki kadai nagamta jong ga jet mriu nagamta jungi i we pai we ke badang ni banam ta gi khon ki ti ke jonga ke jong pi menen ngakra po molai ya gani ke jingmot jong ga lokka yukta kabamot kata ka bor banile persya ya ka bamsap bala thung bala bu do pat ba kata ka dei ka jing batai ya ka lokka yukta baka sarkar kan hapan thung hakata kom bau ni udai uba ki pat ba ki thung ba un tokit ba un shim ya ki kam bamsap ba ki pat ba ki laban lek ban ujor kanam dar kono ka jingte ka jingkhom leni ka jingka bagi pat ba ki nomla ban lek daladi kila ban ujor lada kadon donuguru ke jingle bam dei tela da mangi ki pat ba ni shukta ni shusha baka sarkar kan le katbamon ya kata ka ikhtiar kabala penkubor kabala tau da ka sarkar nagamda jingi pat ba na snow kom ki pat ba ngile bakla shibone namar kata kadau ngi dei ban snow thu balada ka bor jaba lokka yukta ka klan ka jingmentoi ka jingada ka daya ngaya pi iwe naki kam bamsap jong gi briu ke badan ha ka bo jong gi briu ke badan ha ka bo ni ladadan ki kam to kam thiem naki barit ki barya ni jui ya kita ki basyak kem ki basyak pin shitom Hynrei ladadan ke jisi bamsap ha ka ni ke jela ko jini kabang isu keren pak ba ni snow bom darla meta kadon gani ka lokka yukta nyem dei ban ala bang snow bagani ka por ngamaru klemda ai kublei yigi riurang ba kiblei dan benta ban yaki hagani ka jela ka jingi bangi de ban wanra ya ka lokka yukta kumbalong hakiwei pat ki jaka bat kumbalong wanra hapok dari India ya ka lokpal ho ngitip Bagaladon kata ke India against corruption balailam do ana hazari hagi Islam khadway khanar banyang ni ngila sedang ngila launch ya ka clean politics campaign house name ajar shipo ngila sedang shua mangi ngila yui bagadon kam bangin yo ya ka sinshar ka khanar ka bukoy kan nongrim ka ideology ka philosophy ka jungi kum di nangalam jaga party baga party hibro koi kalong ba dei tangling ba ka sinshar ka kharar ka bakut ka bangila ban kintiu ya gani ka chela ka bait ya ka jungi baro na preng jungi ngai ki badan ne ka por ongi trang ba kumno lano shisin ngan yo lek sha kari Singapore bun bahana gani ka chela ji ki be ki kwa ban ne po Singapore kai ka Singapore balai baro ngi kwa ban ne po Singapore Kari ke badan tang ruspa 10 square kilometer. Ruspa 10 square kilometer. Niki nolam jogani kari. Hadian begini yo ya ke jinglai lo house name kat kendai spa andru pusang. Kila troi shitom batang house name arajar kenala ban transform ya ke Singapore from a third class wall into a first class wall. Mangi Bat kamdani ke Singapore kihapan sedang naduk namarang kamdan bani nujor bat kani ke jela kabe kabau Blei ulah kerku lana nujor ke Singapore bat kam Meghalaya de Namar kata kadau keng haba kiwan na Singapore sini haba kiwan na Israel sini kilingo bagi kasih hidup kau lagi ni yo bangi kumi kali kari anam dari ke pertai kabala bantam ini kari Israel berapa persen kari kari syab Hynrei ka yang persya ikiri ke bakir tawer hadit ma manla kapor ni handi ni dang he bangi ya kari Israel kejela ke jingi kelong kejela ke badannya ke kendau ke basesok kamariang kabatengan kabapengak ki lom ki wa ki kshat ki krem ki kro ki marpo kendo
ubarandor tam babaka ri India ka ap kamang kadi uranium udan hangne larangin jinjalayo ya leadership kabadan ya vision ya leadership kabalang decisive ya leadership kabakoi ngin me duk pi pa ba be ko mangiduk manta ndre dandangi hiar kerdan syaga jela ka beduk tam sikitan sadai lamingi ulikon you open pau dagini kikintin haba utho ya ka kot ka jungu from a third to a first class world kidan ki kintin ki bau tho ban pen pau ka kan nongrim ka ba penlong bala ban pen kaladur ya ka Singapore. When we cannot afford to forget that public order, personal security, economic, social progress and prosperity are not the natural order of things, that they depend on the ceaseless effort from and attention from an honest and effective government that the people must elect. The Namar katadaw kadon ka Jong, as you sow, so you reap. Kumbangi thong, kumbangi bet, kumtangin ot. Laringi bet unyut nginamla ban tek ba, ko kipat ba bi. The Namar katadaw ka nongrim to the voice of the People Party. Nadong mengiseng ngilakran syai syakmat syakipat ba. Kani kidigin nongrim baling imi Namar kita kiseng sang partai kibadan haga Jyllei Meghalaya naduki National Party haduki Regional Party kila feel yung pat ba ngimi Namar kadon gadaw kamday tang Namar bangikwa ban election o laringi kwa banri dengan kadon ka jakari dengan ya ka voice of the People Party ngin suong yu pat ba ngil hep no pat ba ngi jok tang songut te phikmi linti ayu kain ngi ka e thande ngi Hynrei menta kat kabadan ka singe ha ka PPP be ka jingkit ka khia yangi ka seng kabadan tang songut kia male ko ki pat ba ngiting ngim penlong do thala ye kene kakam kei ke bangin kular hakimat jingkular hakapor bangin leksyo pat ba ngi persyang bani kun doyap bani ksat nanta jung pat ba ngi kwa ba pinum bakla pinum srutu bakla Namar ka dang don adu menta ka jing srutu bakla jugi pat ba la kumbangi ngi don ka jing tmu bari ayure nanta yele di ngim don ko ki pat ba